Markhmat bat kiriu khmat. Kajing ekran bat Deputy CEM KKH-ADC ubah penyat sings em. Hagi kendiat sengi balalet ngila sakhi ka election MDC hak bagi pai ba kelajet yulo jong nong mikmat. Mentak hak ni ka klipmat ngila yo ro ya ka isi ka batmai ka isi ka bayas nrap lang hak pedang bun teli kiseng ka balailam ka NPP UDP bagi ba khamat te shwa ba kan ki isi ka batmai kan ya chakmat ban pentolon ni ki kam ki jam ki bedai bat ka district council hang ni po Khasi Hills Autonomous District Council ngin ya kan kendiat ba kini ki kinong ilam jong ka isi ka batmai mentang dan hang ni iwe ne ki nong ilam ibade deputy CM jong ka KHDC iba penyat sing CM ngin ya type ni kan chipor bat ngin ya sengap ya ka kan nong rem ka ba kan ki isi ka kan train nang ni chakmat ba penya ku boleh sibon ba pila pada yang ini ka interview mentang sengi kendiat ngi kwa ban ya keren sepangkan ni ke isi temai kamtam ba kadai ke isi ke bayas nrap lang hakunu kurkom kan ni kawan urlong kan ni ka isi ke bayas nrap lang hoi te ning kong ni sharp nga penpau jing ai ku boleh bat sungu yo boleh ba ladan rengkat hakini ki arteli ki benai ki ba ngiyok ben petkre ka ni ka election MDC tebat haduk bang ni yo ban poi sha khathong jong jing job shimru ikanika lat ban ai ku blai kerpang lingba kenika lat pathai kubor batisi nakam ta ki nongkershan baro ki ba laidan menta kamtam kitu ki nongkershan ki blai pe mit pe yong bat haduk bangin dai yo ban khet so jong jing job te aba ni phai hakabide kanika isi kaba ngidang shudap ban thau hakini kendiat sengi nakal yang gajongi naduk ka basdang nakal yang ke parti NPP parti UDP ke parti PDF ke parti HSPDP ngidan bik ka we ka jingtmu ka long ba nginform ya ka isi ka batmai po Khasi Hills Autonomous District Council katkum balong hapo ka sarkar jela kataka sarkar MDA te kani ka de ka nongrim ka bangi kwa ba kini ki political party ke badan hapok ke MDA government kindairu ki political party ban form ki isi bathamai hangtai po Khasi Hills Autonomous District Council ki matrikam ki ba kham kongsan ki ba kani ki isi le se kan ya nang ni shakman hakabaidai ba kani ka isi ka jingilam jong I ba tinwal khar ngidon ka jing angnot bat ka jing kemilenti ba lingba kani ke isi batmai ngin yo ban penurlong shibun ki ba yadai bat ka jing penne pensta khamtam hi kariti ke dostor ngin phai katkum ka bor ka bala ai lingba ka 6 schedule ya ka district council la ai ka bor kerpang yingi ban thau ki an ki kendon na kamenta ban penne pensa ya kariti dostor ka ba ulong shwa man shwa ula bu be borenti but ladan ki practice ki ba nadu ki snam ki post nam ki ba la late no te hakabaidai ba kani ngikwa ka baningkong na kamenta ban pen klan chu yiki jingtrekam jongkini ki sim ki lingdo ki sodar ki rangba shnong bat kiwe hakabaidai ba ka jing pentulun penyai baik ya renti ya ka kam shnong kam thau nama kumbalong menta kidon ki hima kidon ki jaka ki ba ngila dep ban codify ya ki hima kamtam ban wanra daka ak na kamta ban klain ka sensyar khadar hak tu ki hima ten redon ru ki we pa ki hima ki bompat don yala ka jong ka ak te kum ye ki niru na kalyang ka isi ka bathma jungi ngin yo ban bishar ngin yo ban pe benya ladadon kum kita ki jingduna ngin yo ban penbai kita te ka ba arpat ngi don bah kanika jingmut jing angnot nakamta ban wanra ya kanika landbill ka bangi don kam hadu kata kanika por ba hakanika por namar ba kumbalong yaki khando ki siap ki jungi ki balong try damangi katkum ki rukombat khando bat siap jungi nadu kari right nadu kari kur bat rinong genti ngimpat don ki ba paka namar kumbalong menta ngi napok ka district council ngi don be ya ka an tang ban bu ikilan record tang ban bu
let's say ban bu record iki jaka puta ki jongi henry 4 lak pat ban register iki te kani ka wan ra iki jing senjor ha jing long try ya ka khndo ka siap te bai dei ba kani nakaliang jongi ngidon ke jing thmu ban wan ra ka lanbil ya ka ba ling ba kani ka lanbil an sala ban bu iki provision ni ki kendon ki ba pher bangin la ban register ki jaka bat kumju ka ban pen scam ya ka jing long try ya ka khndo ka siap bat sakawai pat kumat ai nuksa kumbalong menta ki pai ba hang ni po ri jungi ki kini ki try khndo try siap menta la de ki don kam ki bank loan ki ba pher kham tam ban shna yeng shna sem ka ki bank hang ni po shillong kim chu pediang ya ka land record na po district council te kani ka wan ra jing te ka penlong ya kini ki try jaka ban hab register ki jaka jungki hapo DC office house sub registrar te ka jing register jungki pai ba po DC office ka hab ban penlut shibun ka pisa te ka ai ka jing thmu ka jungi pat menta ka long la dangin la ban wan ra ka lan bil na po Khasi Hills Autonomous District Council kan yarap bah shibun yiki pai ba namar ba what yiki by registration kanam dei kumba shim hapo DC office kan kam kumba shim ka sarkar ndai kan kam duna nar komentaru ya ka jingbo record yiki jaka hangtai po district council ngi shim be khatlai spa ka we ka jaka tekamut kamdan ra ka jing yiki pai ba se ki bakwa ban bu lan record te sekiwe kiwe ngi dang habban shong ha ka isi menta namang impat yo ka isi nadu ba ngila shna te ka executive committee ngimpat shong ka we ru le se kini ki knyat sngi ngin sayo ban shong executive committee namta kiwe pat ki issue ru ki badan kam nakamta ka jing bha jing met ya ka ri ba ka chai bin ri hi lada pia kran hi kata ka ban thau ki bil kadai ka senjam ka bon ki isi nu ki snam ki bala ki la ekta ndeng bon sen i bak ni ki bel ki sakon otam ha government ha ka DCA la ne ha po ka yeng ulat kumno pin bodde ni ni bel kumno pin la ban penya ikita ki ban pan thau ta ki bel nomor ba pada ka government kam ai kita ka jing menjer ne ulat ma ka bon ki sa teng ka bedi ba jing sa teng jong ki bel ha ngaku bor ya kata nomor labun totally la se ki bel ki bala de ban pas na ka isi ki barim menta ki don ki basa apa ka DCA department dan basa ka law department kumta dan ki ba poisha governor la pan phai biang no te ngi hab ban su thu namar ka district council kalong hapo e ka state government kalong kham hapo te ngi don kam ye ka jing trelang ngi don kam ye ka jing stu jing mut hapdeng ka sarkar jala bat ka isi hapo district council namar kumbangi i hakini ki snam ki ba la let no ki isi ki babun de si ki don ka ding ka jing elek persya bat ka sarkar namar ta ka daw le se ka taru kan la ban long ka we na ka daw ba wat iki bil ki jongi ru le se la sha kan tait no tang namar bam don ka jing stu jing mut te kumba long pat mentangi don ka jing kermen hakini ki isi bat pimo bodong ba hang tei lasen sha da ka we hapo district council ka we ka jing mut long ha state government lasen sha da ka we pat ka party hapo district council lasen sha da ka we pat te ka kani ka jing bom yes thu jing mut kawan ra jing abd bat ki bil kan ban pas namar politically kin persyam hi ban penwit da kumni kum tai kum kni kti ni pin da dang man hakani ba shalla ka isi ba shalla ba kadai ba la join NPP hendeng i ba khalam trekam kata ka jing dan lang ka bor sensara po go sarkaro po district council rong i ba ki bel jong ka isi ba balalet ka khalam pois henry ka tu pak ka nginem ong le se bom pediang henry namar ba ka lingkot palat kapor te kani ru de ka we ka ba le se ka sarkar kampat yo ban bishar benya ban pe benya na ngi kran ya ki bil ki ba bun bala palat shisnem henry hakani ka isi ka bala let no akpo jingelam jing ba HS shila ki bil ki ba ipas le se ki badang hatang hapo sausan banai kamlong ka basuk le se ka sarkar ban ajing munjur tang hapo ki sausan banai yang yim i rebak nakaleng sarkar kandan tak interest ban khot ye kita ki noilam na po district council ban ya phle jingmon halal kita ki bel ki bale se dong kam karke te communication kamdan dan kini ki ar ho tenganam
nga so tangga we long ba kani ke isi ka ba mentapat le si kini wat kini ki bel ki ba dang sa teng kapor ko bala adep ru men hakani bala adep ben pas te nakaliang jungi hingi kwa ban budin wat ikini ki bel ru ki ba dang sa te ngi khmi lenti ba kani ki isi ba thmai kan la ban trei bah da ka jing yo ban kerku kerdot na ka state government ha ka be ki bon ki benta na do ban pas ki bel adu ban menjori ki bel ha we day but ka development ki area ru kumju ngi khmi lenti kata ladang ye kran chapang ka district council barola itli kidai kata ka state ka bagi ong banyada ya kejai ben reu ya ka kando ka siap ban pet ya ki kam hima sima ndre ngi pe ka po election ki bon ki break sto bakla ba let's say ki MDC ki don kala ka jong benta ban ra ka development but ki dan ro ka to kan ni ki candidate kertong ki balet ki ba de kita ki jingkular ngara man ra laj man ra boarding kita ki kampung roi ki ba ke district council kala bane ho ki don lal ki jong ki benta let's say kam bangin kum ki MDC bangin kular ya ka bangim la let's say kam long hi kumta te akabide development na po district council kum mangi ju yo man shwa ki babun na ki 13 finance commission tahdin bam dan shu ka finance commission mentala dan da ka niti ayog te but lingba kan niti ayog ru mentangi la bani iba ki dan shibun bah ki lat jingirap kum ki special assistant of central plan scheme ki ba ngila yo ban pedang hakini ki kendiat snem te lingba kan ni hingi yo ban penpau ki kam wede ba ka development sheki constituency ki jongi sengin namla ban yarap shibun kum ba la ban yarap na ka state government bede ki MLA kiwe henry kum ki MDC pat ngila ban yo ban yarap kendiat kansai se kum ki footpath ki jingpen bahai ki community hall ki yang shnong ka jingpen bahal se ki tolong bam di ki jaka sajan kum kita ki ba let's say bor ibarit ngila ban le akabede beka khai ka pateng khamtam hang ne po shlong po yodo ko ki ong kade ke yo ba tam po ka than ste lam ingi ngami i ba ka district council kandan kata ka jing te lakam akabede ba banyada ta khai pateng ba khanang bu khasi un sensar hakani ke benta ring i bala bon plat ki wei pa ki jai ben reu ka contribution yang ke district council ba pi ki ni snama alan bali ke jor ne ka jing ai trading license hang te po khamtam ni shilong nomor phiru pila don teng ha po ka ikum deputy chairman munchwa la long teng ha bai dei ba ka jing khayi khabar le se hang ne po social ngimla banlen ka jing bon kini ki banabar pat jong ka jela ki bon ban khayi hang ni ba ru kumju ki ba la yo ki trading license te akabide ba ki kendon ban yo trading license ka kendon hi ki ba la bu ye ki bar jela ban yo trading license ka dei ba lada kin yo ka nusi na ki rang ba shnong kamut ka district council kam khang ye kata te ngang so ba wat ki darbar shnong ru la ban play ka role ka ba dan kam habide ba ka trading license namar lada kim pin shisha ki darbar shnong ka district council le kam dan ya ka bor ban ai kita ki trading license shaki te ngang so mentangi dan kam ge jing trelang bat ki darbar shnong ru habide ba ka trading license let's say kin dan ki ba la slem bah ki ba shong basa ang ni po social long ki barjala let's say ki ba ong no ki non tribal ki bla sa slem te kum kita ki bla biang ki kot kisla let's say ka district council kam dan ye ka wei pa kalanti se ka habban ai te henry ye ki bombiang pat ikot sla ki badang wan menin mene let's say kum kita ngin habban check pa nama ka influx ka ba la ishir khai ni ki kindat snem let's say ka kani ka influx ka la ban kata wat ka khai ka pateng ka jungi te ya kum kini ru ngin habban pe benya habban bishal benya anda ngila yo ban kam pentulun chakmat ikam lalangi pha shu put usam khamtam gini khapot ki ba ni ha bat ka jila asam let's say ka district council kamdan kata ka bor ban solve gini problem
Kai ke benta ke baga district council pat kala banyarap ke sarkar jela dese ban weng no igini jing khamta mi tigin snong gi basong hakap pot namar na ka jing pilai bana kapor support ka jing pin ibor ki jong ki bor pulet lani kita ki bor sarkar jong ka jela Assam. Hakabide ba uput usam le se jong ka jela Meghalaya Assam se ngi kham long limited ya kata ka bor ka jongi lani kham dunan no kani dika state issue ka mat ka ba banyak keren hapok sarkar jela hinrei kum ka district council pat hakisnam ki ba ladap ngila persyang ban wanra ekanika jing IA hakabide bat kanika ban bu land record hapok district council yiki jaka ki jongki ki ba hap hapok put usam ki ba marjan bat ka Assam te hakabide bat kini ngila persyang na kaliang jungi ban khot ban invite ikini ki nong snong hapo ki khaput bakin wan sipo office district council na kamenta ban yo ban bu land record ka bom dan kam jing sio namar le se la dai ngin la ban bu land record ru kan kampen scam ya ka jaka jungki ka ba ki dan hapo ki benta khaput ba ka Assam te tangkani hi ka kalat na kaliang jungi ka district council namangi sutu kani dan kam hi jing penbai ke bana sarkar jela Meghalaya bat sarkar jela Assam ya kani kam Kamba piku mentan sipang pidang kobor ya kata ka jing syaba ka jing wan ki bar jela sekini ka tha jungi ka lajor ba ta ke influx nang ni skmat ka ki baki an ka baki district council kan tha srai banyada na ka jing wan ka thap ki bar jela ya kata te se ngin habban shong shwa ka isi ngin habban pe ya ka provision jong ka 6 schedule ke ka ba ngidan se ka ba ngin la ban contribute lang hakabide ban yada ye ka jingrung ka thep jong ki benderi lani ki bar jela sha ka ni ka jela ka jungi te tangka wei ka ni ka isi kan ya trelang hasanda bat ka sarkar jela te ka nongrim ka jingtmu jong sarkar jela hakabide ban yada ya ka jai benri jungi ngingin ya dan mentalang bat ka sarkar jela hakum kita ki issue nakaliang chipi simat kan kum tau MDC badan kata jing kle badan kata jing sengaw lor kata ka benta bat kum deputy CM ka ek role jo pi pa pension nakaliang jungi ho ngidan ka jing tumu ngidan ya ka mensiem ban yada ya kata namar kani dikari ka ba ye ka jungi nginamla hi ban chu pej le sing nginamla ban chu sngap habangi i ka influx ka banang jur man ki singi banang wan te nakaliang jungi ngin sa shong daka isi ban thau kilat ganti habede bakata nganam kwa ban keren se marway kan ni tingi kwa ba ka responsibility ke jungi hi kan David naka isi ban pe ekani ke jungi pisem gumno igini ki an kini ki bel ki bala dang sa teng ki ba kuma pila ong piru mene kila bon senam kila sa tang po di CA la ne po ban yo asan na gawna kani ki isi kan bodin em ki an ki bala thar ki pa ki isi hoi ka kani ka isi bamenta kan hab hi ban shong ban pe biang ye kini ki bil ki ba la dep ban menjur na ki isi ki barim but ngin la ban don le se ki committee ki ba kerpang habede kini ki bil ki ba sateng ki ba don ki bil ki barang sakut sarkar don ki bil ki belawan phai shingi te henry kumi kita ngin hab ban don da committee ba kerpang ban pe kini kenang ba ngin la ban shimbyang ya karai le sina ke isi ba kinu ki bil ki ba idon kam kerki ngin hab ban kit kya nam ta ban poi biang syakh sarkar jela ban yo ke jing menjur naulat pis ngau kum na pis mat haro ki bil ba ke isi ba dang kebadang sukun dang sen kamtam kum ka klan bil nang ta kanika donate bil bat ka ILP kumno pis ngau pis mat kidi ki bodong kam em kini ki bil hoi kidi bodon kam ha nam ta ka jai bin rio namala dangi kran syapang ka jing yadai ka jai bin rio jing penek pensa ke riti dustur jing khasi naduk ka longkur longjat haduk ka shongkha shongman te haduk ka jing wan rung kerthep jongki banabar ngidon kam
te henry shwa pat ba le singin pha biang chate ngin hap hi ru ban shong biang da committee bakal pang ban pe ya kan ka ini ki bill ki ba lawan return lan ni lawan phai na ka sarkar chela ha ka ji kar ba phi phila karan chibun ki ki ba pi ong ba kani ki isi kan sale ki kam ki jam ki ba sa bat ki ba thamai andre hakisnam ki ba la ngila phiru phila sakhi dala de phila long way ni ki victim jong kata ka jing ya khi ka jing ka bam judan ka jing songsok apo ka sansar kadar apo ka district council dan kisnam ki bangyo dan ki samoi ki bangyo adu saw sam ki isi te pi tharai pi som pun bala ban trikam ka haktur kam kita la ban pois kita ki ban pendap kita ka thong je pi haba kawai ki isi sistem ro kamyo ban sansar teng apo district council ngimla ai ban len ba nomor bomdan ka anti defection law bomdan ka jingte perkhing ki MDC ban kin tiap seng kata ka juja haki por bala lit no haka sansnem la singi yo south santli ki isi ten rei haka ni ka isi ka bathmai bar khamtam haka ni ka alliance ka bangidang shudap ban form ka UDA United Democratic Alliance ka bakan thup lang ya ka NPP ka UDP ka PDF ka HSPDP bat ki arngut ki independent MDC ngila shim ya ka rai bat ngila bu ya ka thong hakmat ba nginam dan let's say kata ka bandan kata ka jinge pherjing mut lene bandan kata ka jingmut let's say ban wanra ya ka isi ban wanra thamai man usnem reina kalyang jungi ngibu baik ba kani ka alliance jungi hi kan ne hadu bakut sansnem but ngin yo ya ke isi ke ba khlan ke isi ke ba ngin don ke jing trelang habdeng ki MDC kata na kamau khandiat snam chwa kadan ka jing smuthot jopi haba wan ba adalbat kom CM bat phidang dei u deputy chairman nam baklanga kadan ka matrai kadan ki issue ka ba por wan asentiu yo ba adalbat PPR suki no kom deputy chairman menta ba pol udan hapo ka isi ba trelang ke jing phe jmot ak to por bat menta pot ka pihak ba trelang hang tu ka pol se kamle kata ka daw se ba mo ki babun ki khubor ki ba mi ba o nakadaw ba asentiu ba pol ya ba debat ngahir syuki kam da dei kata kadaw hi kalong ba ngi la menjur ngi la ya menjur lang baro antu kapol da ka alliance jongka antu kapol ngi don ka arpa te banginem kentup syu iki MDC ba syabar ki banang wan thamai like no tang kitu bla don lupa te kata ngi la rai da ka arpa hinre stang katu kat ni kental ne stang shi sngi asngi kami nak ka rai marway pat ni CM tu ko pol ba delbat ba include lani in kentup yang sai we member nabar klem da don ke jing tip nangi tedi kata ka daw ka ba penlong se ngaban don ke jing smurem ha ka bede jing bomburam shu se ngi ki dukhat jongka arpa hang tu ko pol ti khat do ka jing kli long ba pendeng ya pinang sedang ni ka lenti banya nak kata ke ya ka ni ki isi bertemai try ki ki jing ki ba pisngo kat kum ka experience pi ki snem ba ada ba pi kendo ban penya ki kam ke jam hapo district council khlam kunung dong jing thot ki mau jing thot ki ba pi syam try ka jing anti ban pendap ki kamram kum bala bo ka thong ngi jing pai ke jing i jungi hang tai ka kam babun hapo district council ka syong ba ka jing ya longkawe ke jing ya teli te lada ngi su jing mut ngi longkawe ngi teli ngin ya trade ka jing ya ye para MDC kanam dan ka jing artatin ba ngin yo ban pendap iki babun ki kam ha ka bede ba ka issue ki ba pair jong ka council kam tam ngin dan ru ka jing dei ka bajan ba ka sarkar chela pisngo hangno ka banta dan kam ban pun ko bor su ka HDC ngilai i menta dang shen baka union cabinet kala approve ya ka amendment jong ka 6 schedule ka jongi ngang so ka tu dika badan kam bahan namar hakan ni ka amendment kinsa kentup langru ya ka ni ka spirit jong ka 10 schedule ka anti defection law ta kan ni ka ba la don kam bah
akan ni ka kenti pemerintah kan akan bede buat kajing let's say ke an ke bentek ke MDC benam kentiap seng nomor ba ngi la long lai luit palat teng ngin sutu syupat akan bede buat kajing kongsan jong ke des council bangin syakri ke pai ba re babun ngi la syupai no let's say ke jing shimat nane kajing mentoi ne jing du jing mentoi jong ki MDC shimat ringi hapai ru ya ka thong ka bangin la ban syakri bai ba ta boleh cuba te pilai asngom tan dalam kijong ki skor ya ki ba iba penya sing mila kran hapi ki pai ba ya ki nongrem trekam jong kani ki isi ka batmai tingi kerman ba kani ki isi hero karna ban pendam ya kata ka thong ka bakalabo akini ki sans number 1